Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ha ka 18 tarik u Risaw 2020, ar tylli ki trok ki la hap shapoh riat kaba don ïa ka jingjrong kumba 250 haduh 300 phut ha ka thaiñ Sonapur, East Jaintia Hills District. Katkum ka khubor pulit la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 4:30 janmiet, ha kaba ka trok kaba don ïa u registration number AS 01 CC 6701, kaba kit ïa ki tiar online, ka dei kaba sangeh harud surok na ka daw ba ka sniew. Hynrei hadien katto katne por pat la wan sa kawei ka trok kaba don ïa u registration number BR 04 J 8503, ha kaba ka la leit ban tynrah beit beit ïa katei ka trok kaba ïeng harud surok, bad kane ka la pynlong ïa baroh ar tylli ki trok ba kin hap sha ka riat ba jrong bad ba jylliew. Ki pulit jong ka Umkiang Patrol Post bad kumjuh ki pulit jong ka Khliehriat hapoh ka jingïalam jong u DSP Crime bad u in-charge ka Umkiang Patrol Post, mar mar ki la hiar sha katei ka jaka, bad na ka daw jong ka jingjylliew palat jong ka riat, ki la pan jingïarap na ka State Emergency Response Team na Shillong ban wan wad ïa ki briew kiba la hap sha kane ka riat, ïoh don kiba mynsaw. La ong ba u nongñiah jong ka trok kaba don ïa u registration number AS 01 CC 6701, u Motiur Rehman, u la mynsaw malu mala hadien ba u la ïoh ban kynthih na katei ka trok. Haduh ba la thoh ïa kane ka khubor, ym pat lap ïa kino kino kiba mynsaw ha katei ka jingjia.